Kuni phi baro ki pai ba ki baju korsha ne usangat uperta. Mata kasih kakak kendai tarik unai lur araja arpulai. Kali kasih ka bansa kan mau ya ka Indian Parliament ani ta ka ying dindawa thau an jong kari India. Ba kata kalom hadin kendai pun rusnem. Ka darbar Lok Sabha ba Raja Sabha ken kerja no syaka ying ka bathamai. Ya ka balatei ha kasnem araja arpau. Kaying darbar parlimen ke barim jong kari India ka walong ha kadur jong ka peleng mah ka overship ka baki ong lateh kasnem sejak despa art nyo ngadu ka por jong ka sarkar phareng ti hadin kendai pun rusnem baro ki members jong ka parlimen kin kende ano syaka ying ka bathamai ya ka ba deshi bentana kata ka baki ong ka Central Vista Redevelopment Project ka bala wanra nadu ini ke sarkar ki baladab hakani ka Central Vista Redevelopment Project on kan tuplang ru ya ka ying wathama jong vice president ka ying wathama jong prime minister bat baro ki minister jong ka sarkar pedeng hakata ka jingmang pisa ka baket plot hadu arpo hajar klor tingka ti kani ka parliament ka bathamai kan sedang menteri ka mentakasni ha ka baki MP jong ka Raja Sabha ki MP jong ka Lok Sabha ki nya ya ka kejat na ka parlimen ka barim syaka parlimen ka bathamai ki khubor ki playo kle thu ba prime minister Narendra Modi unyalam nakmat ka baki nyara ya ki kod ka Indian Constitution maka sebut lang baro ki MP syaka ka yung darbar ka bathamai kini ka yung darbar ka bathamai ya ka ba tre hata ka batavyo ka Central Vista lastang ban perkhat lastang ban ya mudur ban thau na do kasnam araja shpo bakladon ki committee ki ba pher nak bantaban perkhat mati kani ka building ke bathamai juga parlimen kada ka bagi ai kalom bakane ka yundar bar ka barim ka mangshu kala khapnia bat kam snganshu na ka banta man plog ka yundar ban bar bakala khapnia ya kani ka yundar bar ka bathamai la plimon rem da Narendra Modi ka snem aja ka kandai ka borba kumu prime minister juga India de kenya an bataya phishong kani ka yundar bar thau ai ka bathamai juga India ka parlimen hakapor basdang bantai yakan ke yung darbar bathamai kelami pun ki khubor ki bong ba ka Tata company kala sina ai tani ka shuplo tang stingka ka bantai yakan ke yung darbar bathamai kum ka ta jing iso bhai ka India ne kat kum ki kot kisla ki dokumen la pen I ba kat kum ka tender ka bala khat la bu ban plot praspa kadai pura plot tingka ne kat kum ka jing jubam jo menteri ka parlimen anu menteri ki kam darbar thau anya por India por Lok Sabha le thu ba ka jinglut kalong kamba siajar aspa san folklore tingka ti ha kan ke yung darbar thau anya ba thamai lamang ba Lok Sabha anyam hadu praspa phapa prangot ki dkhat ani ki MP kat ba ka Raja Sabha pat ka Raja Sabha kin nyam kamba laspa phapa sangot ki MP kamot ba ka ke yung darbar ka la kham he kham tam ka bala kham kluit bala buru ya ki design ki ba pen sanam ya kari India ki design ki ba pher kari ki darbar bathamai kan don hadu riu tili gi gem ane te ki khodop ba ki baken ki di jingkhang ba ken rum ki khot chapo yung darbar ya kan ki darbar bathamai jo kari India la te ya ta ka jaga ane ki area ka ba he arpo hajar praspa riu square meter but hapeleng kan ke jaga ka balai kemudian kemba laplai yang cakap hapering juga ke yung darbar thau ai kemba araja square meter na kemta bantung yau ding banian tikan ke yung darbar thau ai ke bathamai kam nok shu ka pelon na ka overship kemudian ke barim mereka long kemba saudong sandong ei bat kadon ke cakap ke pedeng ba saudong jongka la thung ki ding ki si ki ba internet ba tikan dika sengi ke bansa kan mau ya ka Indian Parliament bat ya kari India hi beroi bahadin kendai pendrusnem ki nongmi khmat Lok Sabha ba Raja Sabha ki dia wan ki no ka ye ka bathamai ka banong ka jing ja ka batsa jikan mau ya ka ri India dia kan ka yung darbar thau ai ka bathamai kan beteng ya kan ka special session lani ya ka yung jing song darbar ka kerpang ka sedang menin ka sengi kan ka yung darbar ka barim tika ba jing song darbar ka ba menin ka sengi ka khat patarik unai lur arjar pulai kan ka sin ka ba khaddu baka Raja Sabha baka Lok Sabha kin syong ha ka yung darbar ka barim le thuru ba kanika parlimen ka barim
kan ka oval shape ka wajah nak buat nang ba Delhi on pener kam lo let's say kam kata ka museum ni nak tak kibat ki jington kam jongka parliament jongkari India te mentak kesngihi prime minister Narendra Modi unyalam ki MP baginya ada kejat menyara ki court kibadiki constitution te mentak kesngihi prime minister jongkari India Narendra Modi unyalam ki kenhun ki MP baginya ada kejat menyara ki constitution jongkari India syagan ka parliament pertama jongkari India